Ka long ka sngi kaban sah jingkynmaw ïa ka shnong Marbisu Mawsmai, ha kaba la plie paidbah ïa ka ïing dorbar bathymmai, kaba ki nongïalam shnong bad ki nongshong shnong kin ïoh ban pyndonkam. Ïa kane ka ïing dorbar shnong la plie da u MLA ka Mawphlang, u Bah Matthew Beyondstar Kurbah, uba la pynïoh ïa ka skim CMSDF jong u snem 2024, 2025. Haba kren kum u kongsan, u Bah Beyondstar u la ong ba ka shnong Marbisu Mawsmai ka long kawei na ki shnong kaba la ïoh bun eh ki kam pynroi, namar ba ki nongïalam shnong ki long ki briew kiba lashai, kiba smat, bad kim ju shongthait ban na ka por sha ka por ki wan ud wan nam ïa la u nongmihkhmat. U MLA u la pyntip ba shen yn sa pynïoh noh ïa ka skim bording electric na ka bynta ki longïing kiba duk, bad u la kyrpad ïa ki nongïalam shnong ba kin jied shuwa ïa kiba duk na kiba duk tam, bad ym dei ban thew la ki dei ki nongkyrshan jongno jongno ruh ha ka election. La pyniphuh ïa kane ka jingïalang da ki jingrwai bad ki jingshad bad ka jingpynkup burom ïa ki nongïalam shnong naduh kiba rim bad kiba mynta. Ine ruh i dei iwei na i nong i, i ba shitrhem ruh phi na bynta ka shnong. Ïa nga, naduh ki snem 23, hadien ba la long u MLA jong phi sha. Nga la pyrshang ban wanrah ki skim bapher bapher ha man la ki shnong. Hynrei nga peit kane ka dong Marbisu Mawsmai, ka dei kawei ka shnong ba donkam, ba donbok palat, ba la ïoh bun tam ïa ki skim na nga u nongmihkhmat. Ka dong jer, phi sha phi tip hei, tang don shuh shuh hei ban wan ïa plie tharai. Nga shu ap, nga shu khmih myntoi, lano kin ïa plie sa kata kawei pat. Ki jingnoh synñiang na nga u nongmihkhmat. Namar ba ngi ïa ba ki shnong dang donkam shuh shuh ki jingïarap u nongmihkhmat pat na ka sorkar, khamtam lei lei na ka sorkar. Haba ka shnong hi ka ïatrei ryngkat ryngkat bad u nongmihkhmat, ka roi ka par ruh ka wan ryngkat ryngkat. Kam mut ba la ïoh MLA la biang. U MLA ka dei ka duty jong u ban wanrah skim bapher bapher. Hynrei kam long kaba suk. Kwah hei ban wanrah ïa ka jingïarap ha man la ki shnong. Hynrei hapoh Mawphlang constituency la bun bha ki shnong. La kumba 133 tylli ki shnong. Ban noh synñiang kam long kaba suk na ka liang jong MLA, khamtam lei lei MLA scheme. Na kata ka daw ngi hap ïa wad iwei iwei pat ki scheme, kumno Chief Minister, na kiwei kiwei ki department bapher bapher, pat ka central government kumjuh. Ka sorkar kan sa ai lad baduk biang sa shilong. Te nga kyrpad ïa ki nongshong shnong, sngewbha wat thew shilling. Wat ong utei u nongbud jong u prah, utei u nongbud jong ka kot, utei u nongbud jong ka ktei, ngin ym ïajied, ngin ai tong ïa u UDP ïa baroh ki nongshong shnong, ki khamtam lei lei ki rangli ki juki, sngewbha jied shuwa ïa ki. Ma kan bha ka nongbud han, ai shuwa ka first preference ba u phareng ïa ki longïing ba donkam ïa kata ka lad baduk. Kita ki kyrpad ki rai phi sha baroh ki nongïalam shnong, phi sha ruh ki nongshong shnong ba donkam ïa kata ka jingïarap. Te leit kynduh ïa u rangbah shnong, kumba la kren mynta ka sngi, na ka liang jong nga ruh ngan ïasaid ban pynïoh kham bun kane ka shnong jong phi namar ba Ka shnong Mawbynriew Mawsmai ka dang ïa, ki ïing ki dang ïa.